matangi pusan sepang kajing ijung belai bat ingin sedang da ka siti caki roman kalau dong kepesan kat diwei itu san namar kata habalapen man hok yangi da kejingai ngi la yasuk badu belai lengbau try jengi u Yesus Kris lengba jung u ngi la yok pediang ya kene kejingai da kebangi imenta ban ngisat kemen ha kejing kermen ban yok lem ya kaburom u belai om tang kata ngi kemen ru ha kejing jenjar da kebatip ba kejing jenjar kapenmi ya kejing yaisha satar bat kejing yaisha satar ya kemen sim rangba bat kemen sim rangba ya kejing kermen pat kan ompen babe yangi namar kejing i jong blay kadap miar hakid onut jengi da umen sim bokhuj ya uba la ai hangi ngipili ya kaneka session kebaning kong akaneka retreat kebalai singi ban puson ya kajing i jong blay yangi kajing i jong blay kadap miar hakid onut jengi kajing i jong blay kadap miar hakid onut jengi dengan repeat ya kane kajing i jong blay kadap miar hakid onut jengi dengan yang sesien barok kajing i jong blay kadap miar hakid onut jengi kajing i jong blay shisha kadap miar hakid onut jengi haka klip mat bahangi layop ban pediang ya ublay haka jing im kejengi umen sim bakhuj upendap ya kane kajing i jong ublay upendap miar hakid onut jengi menongi yok pediang ya ublay haka jing im jengi mana batip menongi yok pediang ya kajing im jong ublay haka jing im jengi haka sengi bangi pediang ya ke baptisma kambun nangi nadu bangi dang kelung ngi yok pediang ya ublay haka jing im kajongi dan yok pediang ya ublay anda lahe lasan hendrai ha kata ke kelimat haka bangi yok pediang ya ke baptisma umen sim bakhuj upendap miar ya ka jing i jong ublay hangi kane kamut ublay ju i no nadu kata ka kelimat ban i yangi Andre anda ngiyat ya kalenti jong ka jing im ngisem kipor imat ublay echu yanga Andre kane kamde ka jing long jong ublay ban e sipor sange si biang lada ngilit pai shau kane ka jing e jong ublay kayai ne kaju barok silenter ka jing im jongi kipriu kadap miar barabor henrei dei mangihi bom singautu ya kata ka jing i jong blay yangi dei langba jong ka jing i ba mangi ngi ya serim ya ublay haba ka jing i jong ublay ka don hangi ni kelalong kum ublay wa Agustin jong ka hipo uladai u bishop u hikai kumne habangi yo mat lene haba ublay u i yangi ni kelalong serim ya ublay ni serim ya ublay hangno benta ngi serim ya ublay ha kajing i ngi serim ya ublay namar balay kajing i jong ublay kadap miar hangi ya puson ngasim kumne ban puson ha iwe idkhot jong ka bible bangin puson ya kene kajing i jong ublay kene gede ke dekhot ke pesan jong kene ka siti jong Paulus mo te anda ngila long ki be serim ha kata kajing i jongi padu ublay bad yangi lapin kerpang naka pertai pet habangi ya don ya kajing i jong ublay
haba ublay ulak kam yangi da kejing it yangi lapen kerpang lane lapen klat naka pertei. Haba ngila long ngi khot ila de andala ya baptisma ngi la khot yangi Kristan nenum de. Khot yangi Kristan. Te haba ngila long Kristan kabamut ngim de shu jongka pertei. Ndangi la long Kristan ndau blay ulak kam yangi da kejing it ngim de shu jongka pertei. Kane gede kejing sisa ya keba ngibun sin ngim juk henkor lene ngi kelet lene ngim tip rek hakane kasi tongin tip ya kane habangi la don ya kejing ejong ublay hangi kabadap miar ngila long Kristan ngim de shu jong ka pertei bat ya kita kibadon haka pertei kilong hapo jongi ki baro khaj ba ublay ula thau kibadon haka pertei kilong hapo jongi heribun sin hakaj im jungi balai ngis ngosi bat balai ngis ngau ublay jungai nangi namar ba ngi ailat yala de ba kita ki we pat ki jin thau ki sensar kilong kenrat yangi nuksa ubreu pi penlong ya ubreu bana u kenrat jong pi lane kabreu lane u aktor lane u aktres lane unong ruai paponam lane u MLA lane u MDC lane kaspa kini kiba hakajing sisa kilong hapo jong pi henry pi pen long kenrat yaki te nak ne kadau la tap lup ya kata kajing it baladap miar ha ki donut jongi ha kalau nong ka khat lai jong kene ka ju ka chiti long khat lai de khat ka ba lai po ngi pule kumne de khat lai khat san lai po kajing it ha umen sim kajing it ha umen sim ba khoi ni de bandon ya kajing it ha umen sim ba khoi ten mar kata bangin dubla ban i joblay ngi don kam ya umen sim ba khoi ya umen sim ba khoi de na mar kane kata man ha kasingi balai kasingi bakut jong retreat jongi hangne ni pen kre ilade nakabanta kane kajing pen ki imbiang ya umen simaku ya ubangi la yo priang hakasngi baptisma ya ubangi la set patok pi set patok na mi umen simaku ki breu ki ba set patok ya umen simaku ki long Kristan tang kerteng ki long Kristan tang kerteng u Barnabas wang ngimlong Kristan namar lakot yangi Kristan u Barnabas apostol ma u bade lang i senran jong ki apostol di nalor ki tu ki khat arngot ya u Paulus bat ya u Barnabas lakot yakiru apostol da ken lang bade ki along kanongot khat saungot denam dai te uneu Barnabas uang kumno nyim long Kristan namar balakot yangi Kristan kemud iyo kata kemud habangi Kris ublay lang bajung Kris ulakam yangi da kajing e nyi hab ban im kum u Kris nyi hab ban im kum u Kris da kumne ke nyila ban ong lene ban pen i hakapartei ngam dei jong kapartei ngadei jong ukris ngadei udaling jong ublei tang da kumne da kajing im om da ka kerteng om da ka kerteng kakam jongi kadei ban pen mi iya ka kerteng kum kerteng Jisu
balai khot kerteng Jisu marka kam jong u kalong ban pen im. Nang takadau so khot Jisu ya u. Ka meaning jong kaneru la tho ha Bible piken mau nem. Ya ke jumut jong ne tin Jisu piken mau nem ha i tho. Pilang Kristen na em, pilang Katolik na em. Man kasnem pi osnyo ye kane portelang. Man kasnem portelang pi osnyo ye kane. Hang no don kata ha Bible. Mana paken ma. Ka jumut jong kerteng Jisu. Man portelang ye osnyo ye kane. To persyang. Hang no ha Bible siam ya kata ka jumut jong kerteng Jisu. Hang no ha Bible persyang. Man kas nem yos ngeu ya kane ka jing pule ya kane ka jing thok bokoi to ngan pen stat kare haki gospel jong no Matthews iway arpuway pule plit Matthews iway arpuway Marelap mana-mana balap pule jam. Namar unpen im ong biak. Namar unpen im yala kipat na kipop jengki. Sachisin. Namar unpen im yala kipat na kipop jengki. Di syakata kerteng Jisu denem deh. Jisu namar unpen im yala kipai na kipop jengki. Te mangiru habangi layo ya kajing dap miar jong kajing e jong blay ngihab ban im ya kata kajing e. Ngihab ban im. Om de tang ban susyak khot Kristen. Kitu deki Kristen. Ha ki kam jong ke apostol la khot ya ki Kristen namar jong ka jing e jong ki. Namar paki im ya ka jing e na kata kadau la khot ya ki Kristen. Hang no Bible la tho. Klam labiok singau. Ha la tho. Ha ki kam jong ki apostol. Ang saliwat homework kata homework. Mari tu nadong-kadong kemut pinam lek pule Bible re. Dai sia tu nak kumta de saliwat. Ha kam jong ki apostol. La khot ki Kristen namar ba kilong kiba ya mar keliang. Te de kane. To. Nata Paulus uang susu hakisi chaki nong Korin long keba khat sao. Long keba khat sao dekat iwe uang to trang ning kong ya ka jing e. To trang ning kong ya ka jing e. Ngo siapang hang ne hakilenong khat ar khat lai khat sao khat ar khat lai khat sao u Paulus u tho bat u hikai ya ki nong Korin sapang ki sap ba per ha men sim ba kuj de na kini ki sap ba per ba yo no men sim ba kuj u Paulus apostol u kamban halor kajing u kamban halor kajing de na kana kadau ha kana kal nong ka ba khat sao de khat i wei wong to trang ning kong ya kajing Hendai lar pipule susu wong kumna to angudru ban yo ki wei pat ki sap no men sim ba kuj hendai Trang ningkong ya kajing de nomor kata ke ka thong jungi ban trang ningkong ya kasap ban ke kasap ke ban ko bani man trang kasap ban te nomor balai kasap ban kalong kabadon kam berbor yangi ban long lene bandon utelai bayasno nangi sya ublay. Mar uang kumne u apostol. Kajing kam du lanoru. Kajing kam du lanoru. Kijing tu lupa kin kut kitien kitelit kin jano kajing tip kan damno kajing tip jungi kalong kabom janai bat kumta terter. Henry kajing
kamdu lano ru nang ta la pule kane de kal no khat lai nga pule nang ta uang kumno don lai tili ki ba sadu ka jinget ka jingkermen bat ka jing e handrai ka ba khrau tam na kini kalong ka jing e tin mar kata ka jing im jongi ka dei ban yai pelun yai tawyar tang ya ka jing e tang ya ka jing e namar ublei ula e ningkong yangi ti ka jat jing e ka ba kumno ngide ban e ka jat jing e ka ba ngide ban don ka de ka jat jing e bom le men le mangi hapangi it para briu pun si ngi le men le kene de sitip ar sikinong kurin long riu khon riu ngas kam don tik kumbanga ong henre haka bible pareng te ka athok la dapan kala khasi ka ba thok haka bible pareng ong ka jing it bom le men le sitip ar sikinong kurin long riu dekat riu wa ka jing it ni persang uthok kumne wa kaba sedang naki record lai ngan sang pulin record lai terter ni persang banom penthut yano khnang ba ka kam jungi kanom sha keno mar khongpong ha ki jingle jungi baro niale ban pen I yalade bangi long kinong trei ublei da ka jing ya isha babun hapdeng ki jing tunju ki jing ki jing kordit ki jing sha sempat ki jing set bendi bat ki jing kiwin lakum ki breu ki balam len ban tresitom ban supet met bat ban sha jing it ngi le da ka jing lui men sim da ka jing tip bat ka jing ya sha ha ka men sim ha u men sim ba khoi ha ka jing it ba pale te hangne ha bible kasi tho jing it ba pale ti bible pareng tho jing it bom le men le moi ki jing it ba shisha ngi dei ban don ka jing it ka ba shisha nomar ublei u it shisha yangi te ngiru ngidei ban long ki ba it shisha te habang idon ke jing it ba shisha ki jing long ki ba ngidon pi la plit nem tu Steve R Korin Andrew baik la ngidon ke jing it ke ba shisha ngidon ke ne ke we jing long ke jing bom pentut yano ka jing bom pentut yano habang yano kamut yano ki priuru ada lengdo ada sister ada bishop ada pabukoi ada henman para ki kur ki jaj ki kha ki man utengah ka tengah kumta terter ngim don kamen sim ban pentut yano habang kajing e bom le men le mut ngidon ka ne nangta kum ki kristan ni pen I bangi long ki nong trei ublei dekat balai kita over dekat pasal kum ki kristan ngin sa don ke ne ke jinglong ha bangi don ke jing bom le men le it yau blei ke bomot te ngi don ke ne kum ki kristan ban pen I bangi long ki nong trei ublei ngin don ka jing yai sha ha babun ki jing tenju ha ka jing im jongi ki jing tenju kin om du hendrei ngi don ya ka jing jo ublei ki ba penla yangi ban yai sha hapdeng ki jing tenju hapdeng ki jing hapdeng ki jing kordit wat ha ki jing sha sempat ban long kristan ngin om du ya ka jing sha sempat ladangi im shisha kum ka jing im kristan wat hala ying la semru ngin don ka jing sha sempat ba ki jing ba ki jing kordit ka jing sha set bendi ka jing kiwin nangta ban im kristan basisha ba I joblei kumut ngin sa don ru kum kipor pe ngi hapan shong mit bele hap shong mit mario la se shabe na yeng shabe na snong nomar ngi kren ya ka jing shisha ublei ya ka jing shisha ublei te kumta te kane ke de ke jing e te kane ka jing long jong Paulus kare kane ke ba pen I ya ka jing shisha jong ka jing e jong ublei yangi par ka jing e jong u Paulus apostol ya u Jisu ba ula bat ulai kendu
ha ka jing im ju yakine ki ba ulah tho shakinong korin kene gede jing batai jong uwei uri khoi ba kerteng u John Chrysostom ba khoi ubala im hagi South Park snem uri hagi South Park snem mote gede kene ke jing kentoi jong uman sim ba khoi ha ka jing it yau blei balapan la yau u Petrus ban long kumne namar belai ki so jong uman sim ba khoi kilong we na ki so dei ka jing i ngisiam ha siti sakino galatia mo kane barabor man pentekos insya pule gene jing pule siti sakino galatia long kebasan kot arpu ar terter ki so jong uman sim ba khoi hang tu te we na ki so jong uman sim ba khoi dei ka jing i te kane u Jerome ba khoi uang kumne sengap u Jerome uang kumno klem jing i ki wei pat ki jing long ba bha ki jing long riu blei en khot ya ki ba ki dei ki jing le riu blei ne jing long ba riu blei ne jing long ba bha namar ba na ka jing i la kha ya baro ki ba bha wang kumno Jerome ba khoi na ka jing i la kha ya baro ki ba bha na ka jing i la kha ya ki baro kiba pat kebumut habanga don jing e kebumut hang ne ka jing e basisya ka jing e bom le men le kemut en sakha nangi tang ki ba bha ka jing e kam ju pen mong don we no right wang love hurts ka jing e ka pen mong ha to ka jing e ka pen mong ka jing e bom sisya ka pen mong ka jing i bom sisya kapen mong love does not hurt true love does not hurt tang ka jing i ba le men le ik ba pulu syukuran hang ni haleluya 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 nang taha ka jing i ru ngin sa shem jing tingen ngin sa shem jing tingen siti Paulus sek Filipi kata siti sek Filipi kalau nong ka ba ar nong ka ba ar siti sek Filipi namar kata hang ne tho hang ne mo ngan pule khat banikong namar kata lada ka jing im jonga hau Chris ka don bor ban pentingan ya pi lada ka jing e kala ban ai bor ai men sim ya pi lada ka jing aslok jongi hau men sim ko ka trikam lada pi don jing sngo mulung sngo lem yanga to pendap yanga da ka jing tingen da ka paya don ka ju ka jing mut ka ju ka jing e ka wei ka men sim ba ka jing mut jing perkat ka jing i kawan ra ya ka jing don jing sngo tengen bat ka jing i ka ai bor ai men sim haba arngut ki samla ki ya shok jing i ha kapor ba kitang shok jing i barang klain tang jul ka jing shok jing i ki sngo ba ka jing i ka ai bor ya ki Andre kambun sin ngi shem ha ka jing im jongi ka tu kamde ka jing i basisya kari tang ka jing sngew kari tang ka jing sngew lada kane sirta jing im kemut ka de ka jing i basisya lada kamne kemut ka tu kari tang ka jing sngew Dede namar kane ngidei ban petu ngidei ban examine la ka jing i kaba ngadon udon kadon kalong kaba sisa la ka dong kalong kaba sisa kan long kum ka jing i kaba stream ka jing i jong i mei yangi jing i jong i pa yangi ka jing i ba pen tingen namar habangi sngo si haba i mei ikudup dan i pa ikudup ni tingen dei nam dei Lada kane ka jing i jing kudup jong imei pa ngi ka pentingan. Kam krau ka jing i ber ka jing kudup jong ublei
yangi kam kraw ka kam ne tin bar de na kene katau u Paulus u tho sapang kene para habangi ka ya ka jing sim ya kane ni perkhat ru ya ka jing ade jungi haying hato ka jing I jungi ka pen wanra hangi bandon ka wei ka men sim ka jing mut jing perkhat mo lada ka tu ka jing I ke ba ki ar mut si samla ki ngau baka ai bor ai men sim ya ki mut kane ka di ban wanra anda la he la san ka ying ka sem ka bumut na don kun don kti bat kum ta ter na I wei sha ar sha lai sha sau sha khan riu sha ar phau sha ar pusan mo don ki be ki long yeng ki ba don hadu khat ngut ki kun te kane ka dei ban don ken nadu ba ki stang pat ka dei ban nyai ter hadu bakut ka jing im jung ki pat lada kane kane ka long kum ka xerox copy jong ka jing jong ublei ya ngi Kano ka long ying long sem ka bayai ne ka baya don ka wei ka man sim ka wei ka jing mut jing perkhat ka dei ka xerox copy jong ka jing blei ka dei ka xerox copy jong ka jing u blei pi trang ne me kata pi trang nem trang bakane ka xerox copy jong blei ka dei ban scam pat ka dei ban thamai te kane ka jing one retreat ka dei ban yalam yangi syata Kene ke jing puson jengi mata kasingi ya ke jing jung play ka de ban pen thamai lane weng no ya ki sia ya ki skop ya ki keba na u khau bat pendon tang u khau bangin dubla ban bam mo ki kita ki sia ki keba lik bedon hau khau bangi bam kelak ban de bun jat kat kum ka jing ya keduk jong ka jing im jong pi de don tang u khau mo don tang ke jing bajanai jung blei wanra ya ke jing ya ke srox kopi jong ka jing jung blei haying hasem jong pi si para si kurim si kur si kha de nangta ban ha umen sim mo ban ha umen sim te ka jing ki briu kalong kepala pension ong rim ha ke jing ju blei mo kene ke jing ban ya ka ju ka topik ibanga sim naka sithi sakinong kolosel nong iwei khat pra kolosel iwei pra ka jing how man sim mo kene ka jing how man sim ka dei ban yalam yangi tinga ban si ban mar balai umen sim ko udai uta unong penyaso yangi bat ublei de uta unong penyaso yangi bat ublei ngala ong sisin hakwe ke retreat ngong biang manta how ding habang ipet uding hakper wikino inu jingtung uding udon kitet udon uding met dan uding ba udon kitnat don kisla ka jingbam ka poi na uding ba sakitnat denam de na uding ba sakitnat te kadon hapo jung tu uding ke ba pen poi ya ka jing im ha na uding ba sya kitnat ha ka jing batai kristan ya ka tu ka jing im ba wan na uding ba sya kitnat ni khot umen sem bakhoi umen sem bakhoi te kan ka jing jung blei uding ba mangi ngilong kitnat kat kum jing batai jisu te umen sem bakhoi upen poi ya ka tu ka jing na ukpa syangi te nak ni kadau ngidon kam berabor ka connection nangi sya ublei udon connection berabor sangi hendrei ngite ngidon kam bandon connection bat ublei haleluya haleluya ngi boro ngi bat mobile boro khat ngi don kam ya tawar mobile ban yo don kam ya ka mobile ngi don kam sa SIM card. Don SIM card don kam saka don kam. Pila don tower, don mobile, don SIM card. Lalang ban phone. Don kam ayu de. Don kam balance. Siapa don balance don kam ayu? Siapa don balance don kam ayu? Don kam network. Don kam network. Pi don mobile, pi don pisa ban recharge, pi don
What man recharge su pibla man recharge le da don network. Te ngi don kam ya ka network. Wait on network men sim bakoi. Network ban connect chau bulai dei men sim bakoi. Te ngi don kam. Te ban ni omat ya kene ke jing e nau bulai ngi don kam berbuar ya ka network. Ngi don kam ya ka network. Te ya kata network te sister sabatai ya kata network Instagram sepang network. Ta. Te mata kamut ayuban e. Kamut ayuban e pat. Ban it kamut ni ai lut yalade. Ban it kamut ai lut yalade. Buon ki jing kentiu kurim nane ki jing syong kurim nane ki jing adai hapedeng jong si kurim ki pra namar kim ngau thu ya ka jing mut jong ka jing it. Pat kim it kumba ukris lahikai ban it. Balai ki long ying long sem. Dari Kristan nebom Kristan. Kata ka jing it ka pra namar ngim sio thu ya ka jing mut jong ka jing it. Bat ya ke ei ke ba ukris uhikai ban it. Kim it kat kum ka jing dewa jong ka jing kentiu kurim. Kat kum jing dewa jong ka sakramen jing kentiu kurim. Na kata katau sajat sapra. Kim siem it hakar kom ya ke ba ka angnut ka donut ka angnut. Kim it kat kum ka jing dewa jong ka jing angnut ka donut. Na kata katau ka jong ka jong man ka jing it kamne selam. Kamne selam. Te ban sing tu te yakane kumno lene kamut ayuban it te ngi pet habang nga ong nga it nga le ayu. Ki eki jingle ki ba ngi le habang ngi ong it. Baning kong ngi ai ya kapor. Habang ngi ong it yau blei ngi de ban ai ya kapor jongi hau blei. Yas ngau berakot, haba nga ong nga i ya ublei nga de ban ai ya kapor jonga na kabanta ublei baning kom. Baar ni ai ya kabor ka sor jongi. Ni ai ya kabor ka sor jongi. Balai ni ai jin ai sngop ha, ni ai gift, ni ai present ha ita ibangi i. Pasau ni ailem ya kajing start, ya kajing tip, ya kisap kipong, lane ya kita kisap kipong bangidon, ni ya le rengkat bat kita kiba ni it. Basan, ni mon ban ni kloy ban IT yala kajing im. Tekini santli kijing le jungi kipen i ba ni don sisa ya kajing it. Ngan ong sa sisien. Panikong ni ayah kabor jengi nak kebentai tai bangi it baar ni ay ya kabor nikong kapor baar kabor balai ni ay jing ay sngobha basau ni ay lem ya kajing start ke bangi don kajing tip bangi don kisap kipong ke bangi don dan ya kini ke bangi don ni ya le lang ni ya pentrikam lang ngatapasan ngimon ban ngi kloy ban pha yala kajing imru haba ngi ong ngi e te hoi kene kede karkom ba ngi ya e markliang te ublai we jangi ngi e ja ublai te ngi e markliang bat kumta ngi sa e ya ublai ni kene kede karkom ba ublai we jangi ublai ula ai yala de hangi kapor jong u kabor jong u ulai nami kita ulai ayangi kapor ulai ayangi kabor ulai ayangi kajing don jong u ya kajing start jong u kisap kipong jong u ulai ayangi nang tay kajing im jong u ulai ayangi kajing im jong u dano da uji sukris ulai yangi te hagi gospel ngi pule ha hakajing le jalap jong ujisu don ki sngi ki ba ula shu ya chi ya hakajing le jalap jong u klem yo ban song thai
Hadu pikin mau nem sisin. Gospel kat ke Markus. Hakin kisngi la stayo tam. La ada pule hakamas bukoi. Ba tayo peladap. Ba kibriu kila ong yo Jisu ba ula lamwer. Kila ong yo Jisu ba ula lamwer. Mar u klem chong thai. Mau klem chong thai. Let's say la khodi u lamwer na mar balai. Doan kibriu kiba chong ksoi kilawan. Tu la shu hla. La shu dumok iki ksoi. Ya kicing pang bat kumta terter. Te ulo aya kabor. Jisu ulo aya kabor na kabanta jungi kibriu. Ulo aya ngi ya kapor jong u. Kapor kumno ai kapor Jisu nomor u lej, u kren, u hikai, u ai ya ka por kumta. Te nang ta ula ai ya kejing don jong uru. Kat ba u blei ula don ula ai lut hangi. Kat ya bar khat ba u blei ula don u ai lut hangi. Pule sam sispa sam nomor pra. Hasam nomor pra pin sasia mang tu ba u blei ula ai lut yangi. Mau u blei ula ai lut yangi. Tu Apollos apostol buku la tho isa Filipi ula ong. Ula ai la de. Mana bol ai la de u Jisu. Ula pen sudai la de. Haktin Greek don gue kaktin ke ang kenosis. Kemudian ula pen sudah nadong syadong yala de. Bat ula ai lut yala de. Kemudian dan shu. Dan shu. Nga hang ne habai bel ngasat tensat berbuar ke we ke siti ke ang siti u Jisu. Siti u Jisu. Hang ne la tho ngan pule tang ke bakut, na tang ke bakut. Jisu ai ula ai lut yala de. Nga ang kumne. Jisu la pelai ya ka senam jong u barok bedon hakamet jong u la drain lut barokoi pa kijing jaw senam barokoi ka jing jaw senam bangala play wang Jisu kene citi jong Jisu jing keren jong Jisu hi tak kata ma pule ka jin jaw senam ki jin jaw senam ki bangala play ki long ar pu pra hajar sauspa lai po sen jaw senam kat no ar pu pra hajar sauspa laipo sen jau kasnam bo lai jau nakapanta jongi kinong pop te hadukan ne ula ai lut yela de namar balai u i ya ngi Jisu ula pen im yangi naki pop jongi dapat u jau lut ya kasnam jing jau snam hadu arpu prahajar sauspa laipo monobatip kibru belakeng tang try ubatip ialah kajong jingjau senam utip ia kajing ken arpu prahajar sauspa laipo pikin mau nem ta number deben ken mau tetapi je Jisu deben ken mau kan senjau senam arpu prahajar sauspa laipo senjau berkat dadai mangi nadu kasingi pangi syak sempat nadu tu kami syak sempat nginjin dala yap marga jing place nam ke ba sirkei. Rei ublei marban pun urlong nya kaba la dap mang lupa te ula ban poi hadu ka klip mat bo jaulut ka senam. Siti banikong sya ke siti banikong jong Yohanes long kaba sau khat po hadu khat ar ula thok kumne. Ha kane don jing it omba la ngila it mangi ya ublei henrei ma uken ula it yangi bat ula pha ilau kun ban siu kuna nakabanta ki pop jengi mono ken bala it yangi mana om dei mangi ba it ya ublei henrei ma uken ula it yangi bat ula pha ilau kun ban siu kuna nakabanta ki pop jengi kamut hang ne rapi berkat pat puson bah hang ne ublei ukam it yangi ban ya u Jisu ublei ukam it yangi ban ya u Jisu kikimi badan hang ne kpa badan hang ne hato pin IT ya kun la jong nakabanta ba un sayap la ne kan sayap nakabanta kiwi pat kibril pin IT Oba. Pin IT
okong pin IT kun la jong ban cha peniap pin IT pinom ai henry ublei te uai ublei uai ban pencha peniap kun la jong nak ban ta jong ki preo ngaru nganom ai kun jong apa nyap nak ban ta jong pi kum ki preo rublei de kumangi kajing perkhat jong blei kam de kum perkhat mangi Long pau Isaya no tu lupa wong. Kajing perkhat jonga, kam de kum kajing perkhat jong pi. Kajing saindur perkhat jong pi, kam de kum ka jonga. Den mar kata ni de ban puson bat sungu yo blei namar jong kane. Ko ba ije lada ublei ula ij yangi hadu kata-kata nyiru ngidei ban ya ij uwe pat. Teke haba ngilatip bo blai ui jangi hadu kata-kata ke bangi di benle uyone suika yangi ngidei ban ya uwe pan sedang naying lajong wat lada omdon mano bala yu i yo blai u sa hangi lada ngi ya uwe pat bat ya ke jing i jong u lapen janai hangi te kajing i jong blei ka janai hangi ladangi i hok ya ki para priu ladangi i hok ya ki para priu kemudian jing i hok lada a sa ai sitap batikura na siliang pidiban sakura pak sakura sa siliang pitre nam tre m nyin om tre Ladai nak kena kadau kajing i jong blei kamdon hangi. Ladangi syak tim sipau kentin ngin tim kela arspa kentin denom deng. De kajing i jong blei kadon hangi. Kajing ka jong Yesus kadon hangi. Kamdon. De hangni hari trit ngi haban kela ka pemut. Ngi haban kela ka pemut. Ladang syak kenok wala dang amle ke ke ban le hato ngadi ban ong ublei usaki ba ngam siam lale jisu wang duai nak pentai tu bakren ben badle ben yangi duai nak pentai kinong syun lada pisa le ben sakren ben sak tharong pin selong bakerku long bakerku lada pim pen pai kela lada pim pen pai kela piru yo jing tim lang nganget pis ngutu te ke jingi jengi Yau blei kalong kajing i kurim. Kalong kajing i kurim. Pule lapi pule yaki kitab badan ha kajing tho jong ka jutang barim pin salap ba ublei ukam ya ka jaj ben ri Israel ka jonga. Palong ka jonga. Tekemut mono bakam ka ktin ngi dan ha ktin mo tengah. Denem de ya ulok ne kalok yaki ba syong kurim ya usenrang ong utengah ya kate ong ka tengah kemudian yu tengah kedik kasih tu mangah kelibiang kemudian yu tengah tang jonga tengah kemudian tang jonga kaktin lengkot jong kaktin tang jonga pimpat dia sengau ngai tu ye pi menta tengah kamut tang jonga pi don kulam pi don notebook tho tang jonga tengah ublei uong yangi pi long tang jonga re ke jing i bathok jong kibriu menta kam de syu kumne mde syu ban khot tengah ya ulok bat kalok menta kim tre ban khot tengah ki ong ulok kalok Mde man khot ulok kalok de man ong i tengah jonga ka tengah jonga namar ba i de tang jong pi marwe om de jong no ru nda pila sime ka sakramen om de shu te jong no om de kum ko we kenong ruai ba kerteng ke Britney Spears kaya sign kontrak banya tho chong kurim nakabanta shikenta de ta de lok kan de tengah de tadai lok. Manusia long paralok tang si
kenta ya tho. Ada bisi kenta divorce. Kene kapan pulom ya ke jong blay yang ni diberi. Kapan pulom ya kaktin jong blay larang im kumne. Hang ne ajaj beriu kasih jongi kalong kumne. Kajing kalong kajing athiet kajing lekyu jakai. Denam dai. Ni depan singul arain kam tam mangi Kristan hame khalaya kidai babun lok tam wat kampalat ya ki muslim. Hame khalaya muslim dang long baar. Muslim ki lok bun ngut. Tama hame khalaya dang la ki Kristan hame khalaya. Pi depan singul arain. Pimdi pun ong le ngade name khalaya dalai sabar. Yung si ong ngade na not is lakut labiang. Ong name khalaya te le arain perte khamat jongari. Pi benar me kata. Benar. Pim cipulek kubar pim benar. Men syams nam kami. Berai Ogos. Ngarung apen mi ke YouTube ngakren sepangkan ni. Tapi amen channel ko ngwe kerteng channel jung ada amen. Pe batai ngakren sepangkan ni. Kade ki jingla ran yang i khot ke Kristan. Nomor barang i ong syu khot yang i Kristan, nim dei ki Kristan. Jingim jung ngi om dei Kristan. Syu khot yang i Kristan. Marlaya baptisma la Julai jing mana? Udai balang Katolik, udai balang Kristian, udai balang Blay, udai Kristan. Kajing empat soitan. Ti hapan kelak pamut. Tila sidon hangno pentah haji jong piru, mata piwan ditrit puson nila dia hangno don kampan pentamai kajing e jonga. Pentamai kajing e. Ma ban e jau Blay. Pen ong ngai jau Blay ru kemud ngadai bandon jing tip ya ublay. Kumno ngitip chapang ublay. Jing kli pasuk. Kumno ngitip chapang ublay. Ngitip chapang ublay haba ngitip ya kaktin ublay. Ngai ibun na pring jupi haba ong kidukot Bible pi Islam haba ni namar balay pim tip ya kaneka kitab. Tetapi ong ngadai Kristan bat ngai jau Blay te pidei ban tip ya kane. Lalu pim tip ya kane, kamut pim tip ya kajing i jong ublay. Pim dei jong ukris. Lalu pidei jong ukris ngadei ban tip ya kaktin jong ukris. Sai maka jutang layate da kaktin. Ya kajutang layate da kaktin. Ti nomor kata ya kane kaktin ngidei ban tip. Ya kane kaktin ngidei ban tip. Ma ngidei ban tip ya kane. Pat kam tam lelai hakan ne ka jutang ba thumai hai di jungwan jung Jesu u pen long ya ka jutang ya ka jingete jutang da ka snam jong u. Da ka snam jong u. Man ka por bangilai caka mas ko jijo singa war bore kene denam de. Dene daerah. Denam de. Pijulet mas le video sengau malu malat rai menurut depan jebab bro kane kakuri kalong kejutang bathmai ha kasnam jonga pya sengau ya sengau ya keban sepen mi na kebanta jongpi hak por ayu kane pormas hapor exactly hak por ayu ni khade tu kapor por jing pen kela nene ke por jing pen kentang denam de te kene ke jutang man bangi le chaka mas bakut ke de jing pen thamai ya ka jutang jongi bat u Jesu lata pi kwa lata ngi kwa ban don kene ke jing ade jong ke jing e jong u Jesu bat ngi ngi ban pen thamai barbar ya kene ke jing e jongi dak bangi le chaka mas tetapi don hasunang badon ke ying mane paris man kasngi pideban poi ha ying mane nakapanta kamas balai nga e yau Jesu klamu Jesu ngamla ban im klamu Jesu ngamla ban im rengi pat kamun sin ngi ong waladam don Jesu ngala ban im waladang ngaim auriaru ngadang bidang piang ladang ngasyong klimru ngam lelei kop sarong ya kapop nangta hakawe kamit haba
Uduan uwe Farisi uba kerteng Nikodemus. Fikir mau pang Nikodemus? Udah Farisi. Namar ba mensengi umnut banlek namar kiwi pat ki Farisi kin sakren. Kin sakren pendom lai hujat kin sa dom sa bitaria u tu ulek menmet sya ujisu. Teh hakwe kamet ujisu. Hakwe kita kicing keren ujisu ong hau. Hoj ublei ula ik kata ya ka perthe. Ba ula IT no yala ukun ba marwe. Ba baro ki banget hau un om yap. Baro u banget hau un om yap. Hendrei un yo ya ke jing im bom jukut. Kena ke jing e jing ublei yangi dau ke jing wan jing ujisu. Kalong kenang ba mangi ngin nget hau jisu. Pat haba ngin nget yau jisu ngin yo ya ka jing im bom jukut. Nakane ka dau ujisu ukongu banwan sia ka perthei nak bantai jengi. Balai ngin yo ya jing im bom jukut. Balai ngidon kam ke jing im. Namar ba ngila yap. Balai ngidon kam jing im. Namar ba ngila yap. Meno ubri ula yap. Mana bakan mau. Meno ubri ula yap. Ublei ula tahu ya ubri. Hari-hari kata kata por ublei ula yap. Meno ubri ula yap. Ha kapor bau Adam bat kaim kila lek bom ko ungu kila bam ya usok bala adong bom deban bam ha kata kapor ubri ula yap pada nak ni kata ujisu ko ungu banwan ban pen im ya kini ki breu bala yap banwan yalam ya ki syaka jing im bom jukut ke ek penlong ya u ban le kum de om de ke tangka jing it tu blei u it kata ya ka perthei hak perthei don mangi paro kentup lang ya ki ding ki si ki mrat ki mreng ki sim ki dok khabar khoi ki jing thau jung blei par ong blei it ya ka perthei mu don lang ki ne baro de nak ne ka dau wa hak jing sim sim u Francis de si wang kumno sister sun brother moon kwat hen para ya singi bat ya u bunai. Oh, brother Pig, how you come? God bless you. Don't keep that up. Pig plim jong u. Siapang Francis Pinjau sewi ni kiten. Ya usnyang ong brother Pig. Kemudian baru kau jijin tahu jong blay kidai na kabanta jongi. Te ya kajingi jong blay lapan pau. Hakajing pa jong u ya une ukun jong blay. Kum unong pen im jong kapertei. Bangin dubyo ya kajing im bom jukut. Kau muat lada ubri siam la lepop, siam la yap, hakamen siam, bat kamet. Re ubri namar ubri ula lepop, ula yap kamen siam, usa yap ruka, met. Dei nak ni kadau, ya kini retreat bapiwan la kot ayu, inner healing retreat. Kemudian lada pila im kamen siam, kamet jong pirukan sa im. Pisain em, kejumut jong kejing tok jongi hang ne. Inner healing retreat kemudian heal ya kabah siapa penkot ya kabah siapa kamet kan sakot hi jisu wong kumno lama be ki pop jong pi de lama ya ka pop ji ayu ubri berko ru uyang no de nam de yang iru kalong kaju ka ketin ba jisu la kran hak takpar mentaru katrekam tik de nomor kata te Dek ek bangi ide ben ong yau try pada menta. Kumu nong ruai sam cis pak handriu. Yesu ruai em da engan siu keliang try namar ki jing le pha jong u. Denem dei ngi de ben ruai kum neken. Hapa ngi las tu ublei ulawan. Lo I jangan hadukan ne. Ba ukwa yanga bangan yo jing im bom jukut. Kane gede bangan ruai man kasi sam cis pak handriu. Ngah sim hang ni tang dekat kat arbat kat lai ong kumno ngan siu keliang ayu yau try namar ka jingla sebun jong u yanga ngan ra ka khuri aingu ya unong penim jonga
Da kapa khot kerpat ya ka kerteng utrai. Mo khot kerpat ya kerteng utrai. Haleluya. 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 Ong kham jam mardang sidi pamja te syo samtia. Haleluya. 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 Langta ha kitab Isaya ngisyam yakane ke jing wan jong Jisu ban I jengi bat kane ke jing I jung kapen lek kumno ulek kumno ba I jengi ublei ulek kumno rengkap Jisu blei kupa Jisu bat mensim ko ulek kumno Isaya san pulai sau bat san sepang Jisu kane mau ulakit ya ke jing jen jar jongi om don mana ru ha perthei balak ban kit ya ka jing jen jar jonga hato don nem don don mana wei padu briu ha ka jing jong pi bakit ka jing jen jar jong pi en om don mana pi nam siam hang no ru hendrei ublei jongi ukit ya ka jing jen jar jongi usdin ya lede halor ka jing phna tangba ukit ya ka jing jen jar jongi hadukan ne ublei e jengi bat ulaba ya ka jing pang jongi uba kat bau nang ba ka jing phna halanti shalum kalbari ringkat bat katu gading phna uba ya ka jing pang jongi mana budan jing pang hang ne rakti wei lai sao pule bun sin ya kane pin sayo jing kot Isaya san pulai sau bat san ong hang ne ko Jisu me ba ya ka jing pang jonga me kit ya ka jing jen jar jonga khublai sibun Jisu dak ong khublai sibun Jisu kumbau Jisu ong uhikai ha Markus khadwei arpusau ong kumno ha phi duai nyet ba phi la yo pudiang batkan salong ka jong phi te nyet ken ha phi pule kene dengan pule biang nobas dang mau ulakit ya ke jing jen jar jongi bat ulaba ya ke jing pang jongi lakat taru la tharai bu blei ula sempat bat ulapen sitom ya kumta usokordit kumta usokordit balai hangne mar la tho lup ya thu lupa ya ke ba Jisu usya ha ke jing sya sempat jing sya leben hadu jing sya sandar phna ju pause lapen mong ya namar ke jing le palat jongi pisai menta balai Jisu sya sitom namar ka jing le palat jongi namar ka pop jongi tena kene ka daw nangta lapen jingam snam ya namar ki kam boman jongi da ki jing sya sempat jong yangi lapen suk da ki jing mong jong yangi lapen khia ngi ong haleluya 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 te kitu berkhot tongin ong lang pa kitu badon jing pang ji stomar kat bangi hang ne ya kane ke khot ke pasan ya kane ke khot bakhat kalan bakhatu da ke jing sya sempat jong buda din jonga da ke jing sya sempat jong yangi lapen suk da ke jing mong jong yangi lapen khia tongi berkhot ni kam ya kane da bangi ong amen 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 kamu dia amen nganget te nget ya kane ka tin jong play bat kan salong ka jong pi kan salong ka jong pi te kane ka jutang kalong ka paklan hadu kata-kata bomla ba syaitan un phat nangi lapi kam ya kano ka jingker khu badan ha ka jing thoba khoi syaitan umla banele persya yangi pinget je kane lati pat nget persyang batkan salong kumta syaitan un sapet jengai napi te syunget bat sadia yakin kitin batkin salong ki jong pi mo hakapor jong Abraham hoblei ulakhat ya ban terwa ya Ishak pikin mau nem Ishak hapor pa ura itu kiding lei pentia ha keduan balasna la Abraham siang Hendrei lasu pentia si pang ya Ishak halor jong katu keduan ba lasna tuma siamla penyap re uji supat uba ya uding pat halor tu uju uding sya yap play laka snam pat dena kane ka snam bo uji sula play kalong
kaba kam scam. Ya ka jutang barim, ka jutang bat ujisu bat ngi kalong kaba kam scam. Nangta. Kajing perkat jong belai yangi ha kajing I jong u ka dei kaba ngimla ban sengtu. Haba pisim yau siap tang ndek sikamru tang kendiat persiang ban nyau pila ban nyau pimla ban nyau yau snyu akli jeng pi ngila ban nyau nginom la ban nyau te henrei ublei wong ke uni nong rai sam wong kum nemo sam sis pa lai pukundai kat nyau kat pra yanga kapa ban siam pangi ke jengmut jong me ko blei kapa ban nyau yaki lada nyau yaki ki palat yau siap. Ki palat yau siap. Kata jeng le bhaj ublai jengi. Te nomor kata ngi deiban barabor ban pai sa ublai. Nang ta susu ublai wong ya kene pangidon puson bha. Hato Jeremiah arpulai Jeremiah arpulai. Hato ngalong blai tang haba ngadon hajan bat ngamlong blai su haba ngai jengai om don ubala ban puri hai bangan om yoi yau hato pimtip bangadap lin ya ka beneng bat ka kendau pe kan ne ublei upenti kena hangi wa ublei udon hajan barabor ngimla ban puri nak khmat jung ublei uyui lot yangi ublei uyui lot hang yangi wangi langit ngile ayu shwa hakane kasam spalai khundai lat pipule mo pinsa siam shwa bangan perkat ublai ula tip yanga shwa bangan le kono kam sniu ublai ula tip yanga kumta okay to ka jing paparaliam jong ublai yangi kalong kam tame ha ka jing bajing isnei jong ka kampala de ha ka jing isnei mo ka jing jong ublei ka pau kampala de ha ka jing isnei kumno ka jing isnei jong ublei yangi wat lada ngila le pop ublei ula pha yu jisu pan saja ki pop jengi isaya kalong panikong sha ha ka kisingi panikong jong ka ayam len ju asinga berbare kan ka tin wala ki pop jong pi ki sau han rekin sali kum ka yor ngiji asinga berbare kan de nam de man basdang ka ayam len te kene gede ka jing pinti kena yangi mo kene jing pinti kena yangi ba ka jing jing play ka pau hak hamat jungi hak jing jungi haba ngi yo ya ka jing isnei jung u mo ka jing isnei jung u yangi okay nangta haka sam ke ba pra ngi pule mela thau ya u kemudian ubreu kampok hendiat ban ya ublehi mela ayu kapan singat jung ka buram bat ke jing syongkun mo kapan singat jung ka buram bat ke jing syongkun hadukan ne ublei u jengi mo sampra dekat san kan ne nata halor kan ne ka dekat jung ka bible u Thomas Aquinas u doktor jung ka balang u la thokum ne mo kijing thau kilalong haba ushabi jong ka jingi lapli ya kakti jong modori shabi jong ka jingi ublei haba ublei ushabi jong ka jingi u Paulus u Thomas Aquinas bakoi u doktor bat u start nong hikai hapo kabalang u hikai yang ikane ba ushabi jong ka jingi upli ya kakti jong u kijing thau kidon kapamut ublei ula thau yanga ya kimrat kimreng ya kijing tung jing tep berkhoi bengi saudong jengi ya ke kibadan hasun namar u yangi namar u yangi ma namar u yangi nangta mangi hangno ngilai wat ya kene kijing shanong ngilai wat ya kene kijing Sano tharang di wat yang jing jong play. Hang nongin siam. Hakabalangin siam. Ya kan jing jong play hang nongin siam. Ngin siam hakabalang.
Dari nak kadau nyalap syaka pertei. Baki beri kin wan syaka balang. Kenang bakin dup syem ya kendu ya kejing jung play. Ti la don jingkili hang no pin syem kejing jung play hang no ngin syem. Ha kebalang. Ha kebalang. Isayah rup hunriu ni syem kumne. Thok sepang kane keba ngilak ban ring dur ya kebalang. Hakmi ai say andri punriu khat ar khat lai hakmi ngan the sei haka kamut kabalang ka jingsuk ka batuj kum kawa bat ka spa ka hajar jong ki jaj benriu kat kum kawa baslei te kan sa ai bunya phi kan sa ra ya phi ha ka sengkai bat kan sa thum ya phi hala ka pene kum ya ukun bakan oi ka kemi ngaru ngan kan oi ya phi ka Jerusalem kan oi ya pi. Haleluya. Haleluya. Tapi kini hane kini ke Jerusalem hane di mana? Kini ke Balang. Kumno ngiyo ya kini ke jing thum ke jing aibun naki sakramen. Naki Naki sakramen. Don kena telik sakramen apa lang Katolik? Nyo teliki sakramen. Ngiyo jing bun nang tu, ngi syara hang tu, ngi syak kudup hang tu. Wah, apa ngilai syaka sakramen jing pla ngiyok jing kudup nau blai ngilai syaka Eucharis bukut hang tu ngiyok ya ka jing yalong kawai hang tu mo kumta nata sakwe pat ka jing long jong Jisu uba yangi piji asngau Jisu uba yangi piji asngau na em asngau Yasngau barabar yasngau barabar kene sepang mana ijeng tu sepang kalang brot balaja denum dai yasngau lang brot balaja briu badon cispa teliki lang brot kawe kaja ino iki khandai pu khandai uliwat ya kawe undala yo ya tu kawe ulek mno utenrong ha terpeng mana bahasa tenrong terpeng manga mapi kinong pop apa pi puson ni kani pensa sengau haduk kata kajing ijung ublai yangi ublai uba yangi ukun oi yangi uthom yangi ngimdei ban septing habanga sitom habanga jenjar ngamdei ban septing kene kede kajing pen sisya jing pentikna jong kajing jung ublai yangi ublai umji isi yanoru hangno pila ban siam ublai umji isi teng yong dara ublai isi te balai ngasi tom ngejenjar kan ne blai ji si yana noru ke jing tho jing tho ba khut ka pensisa yangi jing start lenong khadwe jing start lenong khadwe dekat ar sa hadu ar punriu isem me naba me yaki ek baro kat ki badon mo dasisha men dala thau lada me isi yaki tumula da ublai isi kemud unom kwa ban thau undon tang ublai hi marwe nginginom don. Dia nama kata ngide ban suti kenapa lano ru ba ngin ong ba ublai ula isi ula kentai jangan kam de ban mi nak sentur jongi. Lano ru nomor balai men dala thau lada me isi. Men dala thau lada me isi. Mo kumta. Nangta ni siam yang jing jung bakalong ke ba isnei berabor mo jing isnei berabor ki gospel sisena gospel pipule mo gospel ke Matius ba Jisu ba ki pai ba ki wan chau mari u udap da kajing ni siam ya kan negalain uladap da kajing sengau senei nomor balai bilang kum ki langbrat klam nong syarai piken mau nem sepang to story ula tho hang tu mo te kumta Bat ngapun ku dekane bau Jisu ublai udap yangi da kajing bom jukut. Kajing jung ublai kalong bom jukut. Kajing jungi kibriu kalong kaba kut. Kalong kaba kut. Marangi ndang layap kajing juru kala kut. Ndang kajing jung ublai wala dangi layap kajing jung ublai kam kut. Nomor balai maru unsa penipat yangi hakasngi khadu. Te tangka jingnya per kalong. Lada borok si jingim ha pertai ngilalep ha tengin sa
im rengkat berublay junom relada ke jing im jingi kelang kepas seniu te ngin sa sak sitom ha ka ding bom jilip junom laju nom tang kata ka jing ya per ndai barakhoj ublay un sapen mi pat yangi ha kata ka singi jong jing wan jong utrai mo te Isaya san pusau prak ong kumno wat laki lumba kin kenran ne kilomrit kin kenria jaka ka jing i jonga te kan om i no ya pha bat ka jutang penesuk jonga kan om ki kene jing kular jong utrai nata susu nga la i japi kene de Jeremia lai phuwe lai nga la i japi da ka jing i bom jukut namar kata nga la yai le sebun yapi mar ublay u i jangi bom jukut wat la rangi le pop ublay udang le sebun yangi namar belai da ka ba ule sebun yangi te mangi sap ki perkat hakwe rekasingi da ka jing trekam jong umen sim bakoi bangin kala ka ba mutno namar ublay namar ba ken sapen musim bakoi sapen perkat hangi oh pleng wala dang le pop ublay udang le sebun ninga kan ne te kat no le la dang kala ka ba mutno ino no jing klim ino no jing le auria ino no ki jing di jing bam ki pas new ki perlok ki pas new jing im pas new te ka jing i jung play kanang khamroi susu pat ka khamat jungi kan sapli skor jungi kan sia singau do nut jungi kan sa singu thu kan sa singu thu ngin siklalong kum uwei uru khoi ukrteng u Joseph Cupertino paring yong a flying saint beli on flying saint namar pa habu duai khamat jung ka Maria khamat jung Jisu tang sipang don su hamadan ulah kiu ha jerang mo ui lade tip mo sisin bakidang ya portion duai rosary ru ya portion eucharis ru sa sisin de kerba ki para brodar kidang ya kidang duai rosary mo u bede uher jerang hadu kata kajing ya de padu blai tongan penkut no kumne na siti benikong yo anes sau khandai da kumne ublei lapan pa lagi jing e jong u ba ulapha ila khun ba marwei se ka perthei bangin dup yo im da u kaburam haupa padu khun haman sem bakoi kumba galong ba menikong kumju mentar baraboy jinom la jinom amen